Keblei pi baro cha katup ko borjongi ka Don Bosco Media Network. Kimat ki ba kongsan kilong. And I vaccine tangi ki baladep register na duka katsau terek mutau banai. And poi vaccine na kabantaki katkra hadu sopus nem na syai ka katlai terek. She's partly ha IIM but supposedly ha TB Hospital Sauli pinbiang concentrators ka sorkar. Tumantang ini pash ki kubor ki pakampanya. Habak keren cekilap tatai kubor haka review meeting mentakas ni. Usembut Menteri Karjelau la pentip. Banakaliang ke sorkar kadang penbit penbiang syushu iki jaka sumar nong pang COVID-19 nakabobo arteli ki Corona Care Center haki bakkerpang. Kawai ha IIM rengkat sispak teli ki jing tiabat ki concentrator, but sabho teli ki jing tiabat ki concentrator ha TB Hospital Sauli. Saya iyo ikatuka figures kebengi ai nak mentaki ni ke aktif cases ke ba man kasngi tenang ta ha kaneka review meeting ha pok jing lam jong chief minister bodon brom jongi nilai review kabanengkong ya ki Jakatia kabaar ya keren ya review ya kini ki Corona Care Centers bat kabangas ngobaha ban pentip akan ngapor kalong ba kidon arteli ki jaka ki bengila create kerpang kumka Corona Care Center ha kabangin penbiang ru hadu ki oksigen kabingi ong ki concentrators kawai hapo IIM kabangila ya kabangila ban penbiang ye ki concentrators kumba shispa teli shispa jingtia but kawai hapo Sauli kabadai katuka nyong ka TB Hospital ha Sauli kabaka kapasti ke jongka kalong shispa jingtia but ha Sauli ngila ban penbiang kumba saupo jingtia rengkat but kaneka concentrators kabadai yaka oksigen. Usembut Menteri rang baka jela ula pentip. Manaka benta ki kat pra hadu saupo snem u vaksin un poila syai kat lai tarik u jembang arhajar arpawai nakaliang ka sorkar kin sedang ban ai vaksin ki bah pedeng ka kat pra hadu saupo snem nadu ka kat sau tarik mentau benai jembang. Ula pentip syu matang ki baladep register kin yo ekatika yada naka jingpang COVID-19. Nang tak benta kabar kabingi keren hak ka review meeting kalong kaba pipila atip ba utu vaksin na kabenta ki khat prasnem hadu saupo sausnem unpoi la syai kasngi hapo kajela kajungi bat ngilaya syong ngilaya thir ngilaya perkhat bhana kaliang jong sarkar ngirai bangin sedang ya kaneka vaccination drive nadu ka khat sautrik Friday khat sautrik kaneka Friday ka bamenta ha ka bangin sedang ban ai ya kaneka vaccination drive but kiban yo ya kini ki vaccination drive ya kini ki vaccination kalong ya kitu ke bala register namar ya kani kalong katkum ka guidelines naga government of India kila ban register kitu portal kiba ka ministry jongka health kila create kila penbej te hadu mentang ngimtip katnu hajar ngut kiba register ten rei ya kani ngila penbej ba hakini ke kendiat sngi na kaliang jongka health department anakala ban play ya ketuk portal ngin satip katnu hajar ngut lanekat nus pangut ki bala register ya kabanyo ya kanika vaccination ha kanika face kaba ar Haganika review meeting usembut Menteri rang baka jela ulai turu bala rai ban penbiang vaksin chua ya kitu ki district ki bahar ka tup vulnerable ni ki district ki bakambun ki nongpang na uni kinyang jingpang nakabenta ban labi ki district badon kam bahaya kita kitika la ni ki vaksin la IT ha katanat ka koit ka kya ban le e ka badon kam Ula ongru banakaliang ka sorkar kin persangkat bala ban pinbiang iki oxygen concentrators habaro ki hospital sorkar but hospital shimet. Baka bakhambun yakini nakini ki vaccination kaban poi saupo araja teli. Kalong ngi identify ya ki katu kan teli ki district hakmat ki balong vulnerable lane ki ba
ka jing sapriang jong uniu kujang jingpang kajur bad ya kane ngila IT hapok health department bahkan work out ya ke detail baru but nangta ngin sasdang kumongong pi ya kane ka vaccination drive ha kasngi Friday kat Southrik jong uniu benai ubamenta kini kideki isu ki bang ya kren menta kasngi kadonru kejingi kren na kamenta kaneka isu jong ka oksigen ka bang asngo bahaban pentip ko makalong hadu menta ka oksigen ka stok kadang biang bat mentang ngidang ya thirjing mut susu kumno bangin penting na bahakin ni kisngi bat kita yeu ki banwan ba nginem don kajing duna ya kini ki oksigen ha kini ki hospital ki balong jong ka private lani jong ka sarkar kumju na kementawan ajing sumar ya kini ki bapang barok te kita ki rai ki bingisim ha kaneka janmit ha ka review meeting bat nang tu ngin yai don man ka sngi ka review meeting ha ka ba ngin sop date ya phi na banta ka jing tip jong ki pai ba no som snong jong ka jela barok ka wei Menteri kakot kakia ba AL Hek ula pentip badon satang kumbak prapo hajar teliki dawai tika basdang nakabenta ki ba sapos nem shajrong ki bala la ban lut no hapo kishi tayo AA. Chief Secretary have told in the review meeting, definitely that response will be there. The government of India will send vaccine not only to the state of Meghalaya, have to see for the entire state in the nation. So that is both for the first dose and the second doses also. 80,000 left for the 45 years and above. So it might, because we are doing 10,000 per day now, vaccinations. So say another 10, 5, 7 days, 8 days still remaining. But by that time, we are also in touch with the government of India to send more vaccines to our state. Now, Westage is, I don't know about what is the Westage there. Menteri katunat kakot kakia kajela uba AL Hek haga kat arterik jembang arajar arpuwei ulalik jungo ban aimen siem ki nongtre han Negrins Hospital Shillong haga ni kapor jong ka jinglin shop uknyang COVID-19 haga ni ka jingle jungo haga ni ka hospital na kalyang jong u director jong ka Negrins Hospital ubi Bhattacharya ulapan pau baki biang na dong shadong haka bayade bat ki dawai ki oxygen Henry ka jing epat baki kendo ka de ki jing duna jong ki nongtre ban ai ki jing shakri hakum ka ni kapor badang yakun ya uknyang jing pang coronavirus bat ki lakar pa di ka sarkar tring baka de ban ai jing menjur ban thung kam shu haga ni ka hospital khnang ban ai jing shakri ka bapura ya ki nongpang and there the human resources, that is the doctors, nurses, ward boys, everything is split down the line. So the same type of service is continuing but number of people less. These are challenges for which we had been preparing last time. So we trained other doctors and nurses from other parts of the hospital, even the preclinical, paraclinical, even the laboratory services. So they were trained in managing COVID ICU patients, and when this came up, we have called upon their services, given them refresher training, and now they are working with us. Hai kini ki kendiat sngi baka sarkar jela kala kanker dep ya kayat ka yang ki bril banya kun na ka jing por state uknyang jing pang coronavirus ngi ipat badon sa kawi ka jing e bagi pat ba ki shem ha badon ka tu ka ni ki ATM ki ba dan pisa ban hak bad kani kala bu jing e ya ki pat ba habe cringe ki lal patai khubor don na padeng jong ki pat ba ki atho shem jing e ha ka ban thie di ki jing don kam hayeng hasem nama di ki let sei pisa ni ki ATM don ka tu ka ni ATM badon sa jan yeng bekisa ki bam don pisa shu Kami sujin jari nama ni lalai kat tu kat ni di counter ni. ATM counter tambah jendan kita ingin buka info sudi buat sa. Di location di nama ba kesan kuat di lockdown. Di jendan kisah di mata counter di ATM kumni long ingin jar ini tiet ai nama ba. Entah ke long hadam kila ban airam le kum di dukan mo. Nate ban syukan tu. Tiga senjing tu. Haka jingya day bat ka jing por state ka klam COVID-19 hapor rilom jantia bat ka jelahi barok kawai u Reverend CL lalu la pasat ka tu ka ni ki kentin kintu ken pam ki pat ba knang banya daya la de bat ya ki ba yet bat thoi na uniu knyang jing pang Kan tu ipi ki prau ngai hapok ka balang kiong i
ki prachnong ki prathau ke maya yang nga hapo ini ke snong juai ban ini ke rejenti yang ila naga jor yang ke klam kawada wan hagini ke chnong ke ri yang i pada ka prathai chitlo kentu yipi yochim khiai yenga asemen kentu yaga yung kasem ge nga yaga dong ka chnat ke nga yaga chnong ka thau yaga ri ke nga Om tok diu yu lek ki habari yu i ya kanika jing yap yang yu bon ki men sem ku kodor hakanika chnong yang i hakanika ri yang i hakari India yang i waro ko wi ba ka pathai le kanjo naka daw yong uni u COVID-19 kanika khlam ko wan em kamu yo ye chet ye tram em kamu sundongi uya snok ti langi cirup waka sorkar cirup waka tanat yang kacet itram yang ka sorkar makliya yang i uko ngu i ki kendon tu da boga uya percang kat uyi dem ye uya penjengai iwi newi u percangi udenyi ki mas yang i sewalai cowani kam jola panem kami ki hansini taisar leni usakti pengkhoji uya lei now you pun tukut you pun juri yang uni virus o emuci thau dan miu lawan handai to i ki bru ki bakit yang uni virus chawa chane da penduna ye lai bon yang i ye chemi chi thau bon pajba chi yau ki hat ketika lan o yi pun tukut you pun juri yang uni virus udah penjat i bon ki mensi Kam tada kaman sen ko snyau khia. Yegani ka chnong juai ko maya kya nga. Yegani ka regentia kya i. Yegani ka state makhlaya kya i. Nga snyau kentu yipi. Snyau ba ya snok tilang. Snyau khia lang yegani ka kang. Knau yi uyada. Yau yi open kut yau ni kunjri. Yau ni virus. Udah chim bon ki man sem ki godor your eye pet Madaki tu ki kubor ngila po siya bakun tak hadu bangin ni siyembiang kublay sibon.